Tubor ka Batesi TV. Lawanda Shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Uwe samla yo beratip kerteng kemusati dekhar ubala arpon reus nem karta ubasong basa ha kasnong nartiang kabaha bhapo ko West Gentia Hills District ubadairu ukon jong uba box semblai bat ka kong song dekhar ula jar ngai nadu khan re tarik ubnai nailar arajar arpuwei naga jaka ba utrei ha kasnong kerdem kulai Ribhoi District Hakabede bat kini ke jingjian kaliang jong ki bahayeng hasemru klem la penslam kila ujor ke ejahar nartiang police station bat panjing erabru ne ki bor jong ka an khnang ban lap yo new samla kumta na kaliang jong ki bahayeng hasem kila kerpat lem ni ki pat ba bala dadon ki bayo i yo new samla kin sngob ha ban pentip da ka ba phone ho mobile number khandai hnreu iwei san hnreu not iwei san iwei